Kublai parlok ngadang hangni po MPSC building but nga hajan janga ide iba Donald Thaba iba the General Secretary janga KSU Students Union memintas ngi nyakran halor kata ka jinlong jingman haki tagi thain kaput India but Bangladesh but ka kani but ngitip ba ka KSU hi kala nakini ki snem balalej kala yai dawa ban Penteri kamno ya ke inline permit ban khang la ya kini ki minderi ban wan syakari ke jongi ban nak daw ka jing huri hura po ka kari ba marjan kata ka Bangladesh ka KSU kala nang ka pinklan ya kata ka jing dawa ka jongka ban tela kami ka jing wan rung jong ki brio nasha shiliang upod sam tiba Donald haba pipe ya ka jing long jing ban mentah ka border area ho akira pen jari ya ka curfew mo tika e pade ka sinjam jo ka KSU lo hatu pinang yai dawa ka KSU jingdawa kan yai beteng ben alor ka inaline payment re ha ka juga por nomor bengi bakadon kan ka jingiakynat ka bacur ba pori Bangladesh tingi la batha na don kong hi ki khot khamtam ki units with circles ki badan lapo ka border pa kinlong ki ba pet perman yo kadon kono ka intrusion ne ka jingwan runtu jongki taki ba phatwir na po Bangladesh shini sapo jela Meghalaya ti om tangi ki badan hangni hapo ki badan khaput rewat ki badan sapadeng jongka Meghalaya ro yo kidon ki bri ki ba iper ba ipla ki bom ikop badegi nong India yo ki wanrung namar ngilai i ke pelajar 1971 daki lakngut ki wan ki rung hapo ka Meghalaya to pon ngang di po Assam te ka penjenjar kami ke huri hura ke jingiakynat wasang nadu 1979 mana hadu mentar ka pat kut kata ka jingiakynat apa dengki khasi ki teri muluk bat kini ki nong we ki nong ar ki mender sing ki bawan ban boy snong nadu 1971 ti ngi dawaru ba ya kini ki jai bendriu lo like no ki khasi ba sarkar India lada ka kwa ban rehabilitate ni ban ai asylum le ski ki benta jong dari India andre wat le su apo ka jela Meghalaya ba juru na kalian kan ni sur kala peso ta cu ka surba mende su ban ai ni nu namar bangi ngila khapnya ngila dap ismam ni ki nang wei hakba ki babun ki jaka kam Tripura dan ki jaka apo Assam ban ni po Meghalaya ru ba banyi ki trai muluk ki labun da ki brio ki banabar nim kwa su bang wan tingi te ba haga ki we ki jela jong ka than shle lamingi ki normal bala Penteri kami ka Citizenship Amendment Act hato kani kan nang pin aimen CM kini ki nong pedwer ban shong bu hai snong shan habaga sarkar hi kala pli ya ka jingkhang kala khot kala ya weri de kan ni kan penslur ki bikin wan bakin rung ha kanu jelal bakin apply ya kata ki Indian citizenship leng ba kan ga CE ti kum bangila ong hinan dun kong na kalian kan yesu bukum juru na ka KSU ba ngiting ngim itu ya ka CE bangin nam sya iru pan penteri kam ni apo ka jela ka jungi ti ka kum ka yun pi omenere pila de ban thak ti ban aiktien ki units ki jong pi sha ti than ban long ki ba husiar long ki ni to pi klo bin tre ba ki shnong ki tha ba ki bor paharai ai ban pentik na ba kan don kono ka jing rung to jong ki bin nang thi menin ka sngi na kalian ka KSU West Gentle Hills District Unit kala hiar su di than amlarem subdivision mat kala survey lot je borok ki borders Muktapur na dauki ba kam ta ter bada ka jingyal enti ka jungki kala ikendu ya ki nongelam snong jung ti snong ka bodona kaput ba kala ikeren ba kala don ka jingas tu ka jingmun ba ki dikot ka KSU ni tu jaka ka dorbar snong bat kumjuru ki pajba ke nyalong ki bapet perman ban khanglat ka don kono ka jing themu jung ka jingwan rung tu ki mender namar ba hol ngitip ba ki sipai BSF ki la don hang tu ki la yang hapo ki border ki la kampan klan ya kata ka security yang tu benom yo menrung Andre ki don ki khap ki jaka pada ba ki sipai ki mdon bagi kini ki infiltrators sa Bangladesh kini ki refugees sa Bangladesh ki la bandrung tingi ngi tre lang bat ki sno ki tha bangin lang yai beteng hi ban tre lang khang man te lakam ya kadang ki jingwan rung kerthap ji menderi kam tam ni ki por kini ki Bangladeshi refugees khang bangin namja kamaja ha ki snem 1971 ti parlo fila yo sngogum tu ya ka kata ka sinjam ka ba ka KSU ga le ha ka ba kala ya kren ba kita ki units ki jongka ki badon hapo ki thain khaput India Bangladesh but kumnu nilai i hakin ki sngi ki ba kin kita yo ki balai ba kumnu ga ni ka huri hura ha ka ri Bangladesh ka bala pin board wat ya ka menti rang ba do ka ri ka she ka sina ban pet ban hiar chuki no ban pet ri shapo India kala pin kulmar ya ki ba ka pin kulmar
pinchong sir ya ki ba ha ki than khaput namar ba ki tieng ya don ka nu ga jingwan rung tu jongki ni ki bril nak shiliang khaput tinang nish kmat ngi pet ke ai ka sinjam ba kabor sarkar ba ki bor sipai bi bor pulit kin le bante la kam ya kani ka jing bante la kam ban wanra ai kani ka jing sngo shnga nya preng ki ba ki than khaput yang ni bangi ngari ban kin tiu mauri na gamenta for front media